Ka Dr. Ailynti Nongbri, Associate Professor bad HOD Shillong College, ka la ong ba ka rwai ka siaw ha u Khasi kam dei kaba dang thymmai, hynrei ka dei kaba la don lypa naduh dang lung ka sngi u bnai, naduh ka juk sawpet bneng. Ha ka jingïalang ïamir jingmut ba kyrpang kaba tang shi sngi lane ka One Day State Level Symposium ba la khot pynlong da ka tnat pule Khasi bad History ka Sohra Government College ha ka 30 tarik Jylliew 2022, halor ka phang ka jingbuh dor ïa ki jingrwai Khasi ba la thaw da ki nongthaw bapher bapher, kane ka nonghikai ka la kdew ba ka rwai ka siaw Khasi ka la don ha kiba bun ki bynta kum ka phawar bad kiwei kiwei pat. To ngin ïa sngap ïa ka jingbatai jong ka halor kane ka phang ha katei ka jingïalang ba la ïadon lang da u Bah Titos W Chyne, CEM KHADC, kum u kongsan, naduh ka Dr. A Lyngdoh, Principal Sohra Government College, ka Retired Professor Dr. Helen Kiri Syiem, ki nonghikai bad khynnah pule ka college nalor kiwei kiwei pat. Buno u ong, ka sur jingrwai ba la oh dur oh dar, kaba pynkylla ïa ka imlang sahlang bad ka pyrthei, dei kaba lah ban pynkylla ïa u briew shimet. Nozo u ong kumne, ki sur jingrwai ba la oh dur, kiba mih na ki tyndong jingsawa ha ki shkor, kaba sam beit siat sha ki twei bad ki lyngen jong ka dohnud, bad kumta ka ktik ïa ki jingmut jingpyrkhat. Ban shim phla noh hangne dei ka jingrwai kaba nga lah ban ïadei bad uwei na ki jait mrad ba nga rit ki khmat. Ba tang shu sngew nongrwai, i mei ong nang pun ïa nga, tang sngew nongrwai ïa phi ïa phi ïa ang. Te ong i mei ba phi khie ma phi ma ka sa rit khmat ba nga. Tang ba nga ïohi khyndiat pat. U Susutha u ong, u Khasi wat la u tare ha kaba tlip tlip, pynban u la don la ka jingshai. La kha ïa ngi ki khun Khasi Pnar, hapdeng jong ka rwai ka siaw, hapdeng jong ka puriskam ki purinam, ki pajom ki paru, balei nga ong ki pajom ki paru, sa wad ma phi, namar ba nga ïohi ba phi la nang ban koin ïa ki kyntien ruh. Ki long ki kyntien kiba ngi hap ban shim na ki ktien tnat ban pynriewspah ïa ka ktien. Shuh shuh ngi ïohi ba ka rwai ka siaw, naduh ba dang kyndeng ka bneng, dang kynthong ka pyrthei, kata naduh ba dang lung ka sngi u bnai, naduh ka juk jong u Sohpet Bneng, u Khasi um shym la duna ïa ka rwai ka siaw. Ka rwai ka siaw ha u ka la don hapdeng, da naduh ka rwai lum rwai wah, naduh ka phawar, ka phawar ïam meikha, ka phawar thep mawbah, ka phawar tyngkhun. Kine baroh ki dei ym shym don ba hikai mano mano, hynrei ki la don bad u, ki la don long doh long snam. Shuh shuh ngi don ki jingrwai kynoi khun, ngi don ki jingrwai kynoi para. Yn noh hep wat ïam shuh, i mei i la jan wan nangtai na lyngkha. Ki phawar samla, lang pali lang teh ba la teh ha u maw bynna. Nga phah kylli phim treh, phi la duh ka deng khoila. Kiei kiei kiba kordor tam, kiba u Khasi u seng ïa ka nia, u seng ïa ka pyrkhat pyrdaiñ, u seng nia bad u saiñ ïa ka longkur longjait, u saiñ ïa ka longkha longman, u saiñ ïa ka shongkha shongman, u saiñ ïa ka akor ka burom, sawdong ka lyngba ka pei. Bad ba u saiñ da ka ktien kaba u khlei, ki long ki ktien ki symboh pyrkhat, bad ki long ki symboh ksiar ki symboh rupa, khnang ban ym pyllait lymboit lymbiang ïa ki khun ki pyrsa, ban ym shah khie rai ïa ka pyrthei. Ba ka kur ka jait ka lah ban da na ka jingwan kyrpad kyrpad jong u mynder shisien. Namar kata ka nia ka jutang kaba u Khasi u sei naduh lyngba ka pei, dei haba la kynduh ïa ka duitara bad ka marynthim, ban sneng ïa ki khun pyrsa, ban tip ka ïaid ka ïeng, bad ban nang ruh ban kren, ban ong a khublei mo, bad sngewbha ban map. Lada nga bakla, sngewbha wat ïathuh. Wat la ngi la beh kyrthlep ha ki lyer kiba la shabar, pynban ngin kynmaw ba ka lyngba ka pei kaba khlaiñ, pynmih ïa ki khun kiba khlaiñ, ka pynmih ïa ka imlang sahlang kaba khlaiñ, bad ka pynmih ïa ki riew shemphang. Haba ngi phai sha kine ki bynta, bad ngi lah ban ong ba ka rwai ka siaw ka long ka lad lem u Homer. Lada u Orpheus jong ki Greece, ha ka jingrwai jong u bad ka jingtem jong u, ki lum ki ïap ngiah bad ki khaprit ngaiñ. U khlaw ba kynthih u dem ka khlieh. Ki wahduid ki duid jai jai, bad ki sla dieng ki dem ban ïaroh ïa u Orpheus. Khlem artatien ruh ngi don ïa ki Orpheus ha kane ka lum Khasi Jaiñtia jong ngi, kiba pynïap ngiah ïa ngi da ki jingrwai kiba pher bapher, kiba pynïap ngiah ïa ngi da ki sur tem kiba pher bapher. Ngam don kaei kaei ka jingartatien haba ngan ong ba ka ktien, ka rwai ka siaw bad ki jingtem jingput ki long ki maw byrsiew kiba khlaiñ bad ki dieng pynïeng sharap. Namar kata, shuwa ka snem 1841, kaba ngi tip ïa ka ri Sohra, ha kaba la wan ïuh kjat nyngkong da u Reverend Thomas Jones ba nyngkong. Haba u la ïuh kjat ha ka 22 tarik u Jylliew 1841, hapdeng ka lyiur bah, nga mutdur ba ka lyiur bah ha kita ki por bad mynta kam ïadei ei ei shuh. Hynrei kaba u sngew ïeit ïa ka jingthoh ka pateng Khristan, u ong ïa kane, nga ïohi ïa ka akor Sohra. Bad nga ngeit ki nonghikai kiba wan na Shillong bad ki nongpule kiba don ha ka shnong Sohra phin long ki nongmuna kiba skhem, ki shon shan bad ki shan khung, kumba la ong hangtei ha ri England, lada phi kwah ban tip ïa ka akor shongpdeng pyrthei, dei ka akor Sohra. Bad dei hangne ba u Thomas Jones u ïohi ba u Khasi, wat la u tare ha kaba trip trip, pynban u don ka jingnang ban burom markylliang lyngba ka rwai ka siaw. Bad dei hangne keiñ ba u Thomas Jones u pynskhem ba ka dei ka ri u soh u paid bad ka ri ki kaitor. Lada ngi phai pat katba nang ïaid ka por, ngi ïohi ba ki mih ki kaitor bad ki puriskam ki purinam, kumba nga la ong, ki long ki dieng pynïeng sharak ryngkat ryngkat bad ki tiar tem tiar put bad ki sur rwai bad ki kyntien jingrwai, kiba la pynkha ïa shibun ki nongthoh, kiba la pynkha shibun ki nongrwai, kiba la pynkha shibun ki nongtem nongput. Bad dei nangne ruh ba lada ngi phai shakhmat ban ong ban pynkha tang kita ki nongrwai, ki nongtem nongput, lane kita ki nongpynneh ïa kata ka riti ka dustur, ban pynneh ïa la ka lariti. Hynrei ngi phai pat sa sha kawei ka liang ba dei ka jingtrei kaba radbah jong ka lariti bad ka jinglen lade jong i Professor Helen Giri. Ngan ïathuh ïa phi hangne ba phi baroh phi dei ban tip, i kong haba i la shongthait haduh mynta shi naya pisa im don. Kong, ngan phla ïa kane kumba ngi la ïakren bad phi. Ïoh nga kwah ban ïohi ba ka lariti kan kiew, ka culture kan kiew. Nga ïeit palat ïa la ka riti ka dustur, ka tem ka put. Namar kata balei ngan pynlang ïa kane ka pisa, ngan sei ïa kane baroh. Bad dei ma i iba la long ka marpi kaba skhem bha. Bad dei na ka jabieng jong i kong kaba long kum u khulom ksiar, khulom diamond, ba la kha pyneh jong i ïa ka tem ka put kaba nang skhem shuh shuh mynta. Haba ngi phai nangne shakhmat ngi ïohi ba wat ha ki skul ki don ïa ka syllabus, tangba nga ngam da ïadei bad ki skul, ngam da tip bha. Hynrei nga kwah ban ong ba kane ka symposium kan ym kut tang hangne, ka dei ban don ka resolution. Bad kumba don ki nongmihkhmat, ka resolution ka dei ban leit ha ki tyllong shkor ba ngim don kam shuh ki nongïalam bad ki nongmihkhmat. Hynrei ngi donkam ïa ki nongpyllait im. Ïoh ba ngin long kum ki nongtong um jong nuri bad ki nongthoh dieng jong nuri. Ïoh ba ngin sa long kita kiba ha la ri la jong, ngin long kum ki han harud um ban kyrthrap la ki ki sner ban jngi pat ngim ïoh.